Khublei ïa phi baroh. Nga ai khublei ïa phi kum ki rangbah, ki longkmie, ki samla, khamtam ïa ki hep ki barit kiba ïeit eh ki jong ngi ha kane ka jingdap 29 snem jong ka jingseng ïa ka Ri Bhoi District kaba ïeit eh ka jong ngi. Ka long ka sngi ba sah jingkynmaw kaba ngi ju rakhe na uwei u snem sha uwei u snem. Ka jingrakhe ïa kane ka sngi ka long na ka bynta ban ai khublei ïa kiei kiei baroh kiba la pynlong ïa ka district kumba ka long mynta. Khamtam eh ïa ki nongïalam kiba ïeit eh ki jong ngi kiba la pynurlong ïa ka Ri Bhoi kum ka district bad ha ki snem kiba ha shuwa ruh jong ka ban tei ïa ka Ri Bhoi kumba ka long mynta. Nga ai khublei ïa baroh kito ki nongïalam kiba la ïadon bynta ban tei ïa ka Ri Bhoi kum ki nongïalam ne ki nongmihkhmat paidbah, kum ki nongsynshar shnong, kum ki seng kiba pher bapher kiba wan shakhmat ha kato ka por bad haduh kine ki sngi kiba mynta, kiba ïai ïeng tylli na ka bynta ka Ri Bhoi kaba ïeit eh ka jong ngi. Ryngkat kane ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei kyrpang ïa ki, ngi don pat ruh ban pynkynmaw ha kum kane ka sngi kaba kyrpang ïa ki thong kiba ngi kum ka dong Ri Bhoi ngi dang ïai mad ba ngi nang hap ban buh ha khmat ka jong ngi ban pyndep ban pynurlong. Ki longïing longsem kiba dang mad ïa ki jingduk, ki shnong kiba dang mad ïa ki jingeh, ki lynti ki syngkien, ki umbam umdih ha baroh ki liang. Bad khamtam eh ha kaba ïadei bad ka border ka jong ngi kaba dang ïai sah haduh kine ki sngi ban pynbeit. Kane ka sngi ngi phai sha U Blei ban ai khublei na ka bynta kine kiei kiei baroh bad ruh ban buh ha ki kti ki jong U Blei na ka bynta ka lawei jong ka Ri Bhoi kaba ïeit eh ka jong ngi. Shi kyntien, haba ngi ïaid lyngba jong kane ka khlam Covid kaba la ktah ïa ba bun bah ki longïing longsem ki jong ngi ha ka kamai kajih, ha ka lut ka sep. Bad khamtam eh ïa kito ki longïing kiba la mad ïa une u khñiang jingpang ha kaba kiba la shah ktah ïa ka jingkoit jingkhiah jong ki, ba la wanrah ïa ka jingtieng ka jingsyier, ïa ka jingsmiej ha ki dohnud ki mynsiem. Ngi don ryngkat bad phi kum ki longïing longsem, kum ki nongïalam baroh, ki paralok MLA, ki paralok MDC, ngi don ryngkat lang bad phi ban ai mynsiem ïa phi ba lada phi ïoh ïa une u khñiang ruh, hynrei phim dei ban sheptieng. Ki don ki lad ki lynti ban sumar bad ba bun bah ki la koit na une u khñiang. Ha kajuh ka por pat ruh ngi ai ka jingsngewlem na ka bynta ki longïing longsem kiba la duh la ki jong kiba ïeit ba thoiñ ki jong ki kum ha kane ka por. U Blei jong ka jingsuk un nang kyrkhu ïa ki mynsiem ki jong ki bad khamtam eh un ai ïa ki mynsiem ki jong ki ka jingjahthait. Ha kane ka por nga kwah ban ai khublei kyrpang khamtam eh ïa ka district administration, ki DC, ki officers kiba ïeit eh ki jong ngi, bad khamtam eh ïa ki doctor, ki nurse, ki nongtrei jong ka health department, haduh ki ASHA kiba ïeit eh ki jong ngi kiba la tur miet la bad sngi ban ïada ïa ka Ri Bhoi District, ban ïada ïa ki mynsiem kiba kordor ki jong ngi ba kin lait na kane ka khlam, ba kin lait na ka jingpang. Ngi donkam ban ïasnoh kti lang bad ka sorkar bad khamtam eh bad ki nongtrei kiba dei ban peit ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Da ka jinglong adkar jong ngi ha ka ïaid ka ïeng ban bud ryngkhi ïa ki kyndon kiba la buh, khnang ba kan long ym tang ka jingïada ïa phi bad ka ïing ka sem ka jong phi, hynrei ban ïada ïa kane ka Ri Bhoi kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi la ïaid shibun kiei kiei ha kine ki khyndiat bnai, ki khyndiat taïew. Hynrei ai ba ka jingïaishah, ka jingïatreilang ka jong ngi naduh kum ki nongïalam kiba la shah jied da u paidbah, ki nongïalam kiba don ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki longkmie, ki longkpa, ki samla khamtam, ba ngin ïatreilang lang kawei ha kum kane ka por. Ngin ïa phai sha ka diang ka mon ban peit ïa ki jingeh ki jong ngi bad ha kajuh ka por ban ngin ai ïa ki kti ka diang ka kti ka mon, ba ngin ïa tan lang iwei iwei, ba ngin nang lah ban ïa lait noh na kine ki jingeh kiba mynta. Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa baroh kiba la trei shitom ha kane ka por. Khamtam eh mynta baroh shi snem, naduh mynshem snem haduh mynta, phi la ïa trei shitom, phi la ïa ai ka kti ka diang ka kti ka mon. Don kiba la noh synñiang jar jar sha la jong ki paralok, sha la jong ki bahaïing hasem, sha la jong ki para shnong ki para thaw. Ngi sngewnguh na ka bynta kata. Don na pdeng jong phi ba la ïaid lyngba kiei kiei baroh ha kum kine ki khyndiat por, khamtam eh ki nongrep ki jong ngi, ki nongbylla sngi ki jong ngi, ki nongñiah kali ki jong ngi, ki nongshong dukan ki jong ngi. Wat duh mynsiem. Kum ki nongïalam, bad kum ki para nongshong shnong shong thaw ha ka Ri Bhoi District, ngin ïatylli lang kawei bad ngin peit, ngin ïa khmih ba ngin ïa lait noh na kine kiei kiei baroh hapoh ki khyndiat taïew khyndiat sngi ki ban sa wan. Hynrei ban lait ïa kita, to ngin phai ba ngin pyndem barabor ha ka mon ka jong U Blei ban aiti ïa kine ki jingeh ki jong ngi kumba ngi la mad, bad ba ngin lait noh kham kloi na kiei kiei baroh. Ki kyntien ki jong u myllung Ma Rulin Shadap ki ong kumne: Ri Bhoi ri them ko ri jong nga, lum lang ki khun jong pha. Tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng, ngin kiew kyrdan ruh kham shaneng. Ban kiew sha kata ka kyrdan kaba kham shaneng, ngi donkam ka jingïatylli, ngi donkam ka jingïeit, ngi donkam ka jinglong kawei. Buh ïa ki jingmyntoi jong ka Ri Bhoi ha khmat. Peit sha ka diang sha ka mon ïa kaei kaba ngi donkam ban leh. Bad ha kajuh ka por, wanrah ïa ka jingïatylli para ma ngi, khnang ba ym don uno uno ba lah ban pynjot ïa ka Ri Bhoi ka jong ngi lada ngi lah ban ïatylli lang kawei. Bad kane ka sngi kaba ngi sngi ba ngi burom ïa ka Ri Bhoi District, naduh ba ka wan ban urlong, ai ba ka long ka sngi ban kyrsiew ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi ba ngin nang lah ban nang kiew kham shajrong kham shaneng. Khublei shihajar nguh.